kublai pi baro hang ni kapon ngakwa banai kublai pi wi mana kon sha mang ai kublai pi ublai ubla ai ngan kalat manya sami ke jitu khana shphang jong bar ka topik ka bang ngakwa ban share pi kalong ban pidyang ka jing kho jong kublai klam dai daw bar kat khot kan mau ka bang ngila ban shamna exodus nong ka basaw kat khot ka bishpau bar ka ong kada khot kun mau ka bangila ban shamna ka exodus kal nong ka basaw kat ka bishpau bar ka ong te Moses ulo ang how try jong ngalong bampana ka sintur lamne menno lamden du ba mela kren hal o shakri hindai ngalong batlun ka jing kren baru batlun uthali haswa bangin ya chakman tungin pendam clear jing duai abok pa jing bab nen kuble shiba try mela ai ne kala bangin ya sabe ka khobor sume ka badan ban sam na banta jong aba jong i we pi we hakan ka po try haswa bangan ya sami kan ki tu khana try ai ba baro ke nok ka jing nya basta jong me buri nga hapo ka ding na jong me na ba ka e ka bangan kren kan long kat kum da ka khat neng jong me om na ka shin tur jong a try ai ba ki ke baro ke nok ka jing nya basta jong me na ba ki ne baro ngi pan ha teng ba tiang kam just kus nok im jong me amen habang ni pe ha ni ka prathai ba manta bun na teng jong ngi bun kam halaki jong ki kam kum ki samla ngipun kala manyai ren kwat bagane ka perthai ngiju kula de ublai ban ngiju ai ka kapor ka bakhandiat na ka banta jog ublai bat bun sin ngiju bun kam halade hadu kata bun sin bang ngiju kula ru ya ublai habangin pet na ni kala nong ka basaw khot bishipau jong na ka exodus in pen iba Moses ulong hadu ka no ai daw ya ublai hadu ka no ai daw ya ublai ya ka jing khot jong uong kan ba ulong ubatlun naka jubab ka basu tanan kalong bangin syam naka ni ka jukalan nong ka khot ka ba but ka ba khot ka ba hinyo bar ka ong tiu try ula kli u e ubla thau ya ka shuntor brio lane u ubla thau ya ubam nang kren lane ubaklud lane ubapit lane ubamatla omlong mga utray ublay ula kli kinya Moses mana ba thau yu ta ubam nang kren mana ba thau yu ta ubam yu asngau mana ba thau yu mala om manga utrai te habang ipe hang ni bun sien yangi ki para samla haba ladakan dei shpang jongan ka pathai kat no ngilong kita ki bakloi na khmat bangin yo banya shimenta hande ladakan dei ka ek shpang kam jong ublai bun sien ngi jukan randian bar ngi ju ong ki jingkli bangam nang ngamtip bat bun sin ngi jukan randian bane shim bentai ke eka bajong ublai hande dangin pe yang ne ngi nu jore ka jing em jong Moses ulang kum ju kum ta ukan tat bersha ya ke eka jing khot jong ublai hande ublai ong kum no mano ba pen yo sngo ki kibreu ki baklun mano ba pen kren ni ki tu ki batlun hela dangin pe ude ublai yu bathau kita baro ba de mo yu bala ban le halor ke eki baro tu kum ju ru yang iwei pe iwei ngim dei ban ong kita kin kiba kloi ban kentat ya ka eka jing khot jong ublai ngidi ban long ni kita kiba long ki balak kloi ban piang eka jing khot ka jong ublai ngim dei ban thaulat ban krendong na ba ublai ulong ngi hidu kata ula sacrifice na benta jong ni ula yap na benta ki pop jong ni hatu manga ban ma phingim kloi se ban le ka kam jong ublai bun sin ni jong bangim nang de kum ba ublai ula kran hapo Moses kum juru un kran hapo jong ni na ba kum bangila ban syam na ki Philippines klanong ka basaw kar khot ka balai ka bakhalai ka baong ngala ban le ki ling ba ukres ba pun shat boy nga te kum ju ngidi bandar ka jing kan men ba ki bangilia om nam nangi hande na ublai hi ba pun shat boy nga